Lapeloi ka lead JH Lingdo knockout cricket tournament hamadan jong ka Mauro Higher Secondary School na do menta ka singi khat pratari ulber arja arpuar. Ya kani ka jingile kai lapelong da ka seng samla Maulai Mauro haringkat pat ka jingkersan lang jong ka Meghalaya AIDS Control Society. Ya kani ka jingile kai laple perda da ikong benta rani ikurim jong uba JH Lingdo bam kwai duar play. Habakran kani kesingi ikong bentarani ilayathu pau kurim jong I ulalong ubaning kong ban sedang ke jingile kai cricket hamaulai bat hapot Meghalaya hi. Ha kani ke jingile kai lawan banesim bentar dan live arteli ki kun hon yele kai cricket. Ha kani kesingi bading kong jong ke jingile kai ka Staunch United kalapen liam ya ka kenram lendan. Ka kenram lendan ka balatit ning kong kala yo ban khur prapu aran hadin ke jingkhlem basan wicket. Ka Staunch United kala job hadin bakala la ban be eka thong dak bayok khur propusauran hadin ke jingkhlem live wicket. Idang dan lah kapor bidang dan kami keslap perkai iset ang nuat ikan nekton menadu kisnam kat kedai spa prapusan prapunrio prapunyo prokater terhadap indaklat idang terang ang nuat kat nuat jing trai stom jong I be in yo man penlong ikan nekton men hakatu kapor ki dang duna bahagi nong ilak kai kriken iwei ang ek ba ik kriket kimpat sentuh ikan ka games ke balong kumno te kidang tip tang tak football mo te menta pada ngai magi kena samla kila kiu seprang kila terang kila ang nut kila poi kan ni kumbagi long menta te ngakur ku kerdo bang ai ngo yo blei ba un ai ka bor te jing kat met ka besat baklan ya pi baro kham tam kini knong penya bikin nang pen continue ya kini ka jing don kini jat tournament kenang baka ki kena samla kini mengat ha ki jing di ki bathala lai par kam lada ki I ka sport ka dei ka ka spirit chung ki brio ke ba banlaj dut ni ki jing mut ceput khat banlaj ni ki jing pang banlaj ni ki kam thala baro khon te ha ba ki yo ya kini ki jat jing ila ka ki belut ya ka por ya la di ha kani te ki kalong ka ka jing mentoi na ka benta ka yen ka sem hi jong pi baro khon ơi